Kumno ban kren phareng bad ki paralok, kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi. Lada phi sngew ïoh jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Sngewbha kyrshan lem ïa kane ka channel. Ale ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai. Yesterday, I was talking with one of my close friend. He said that he need help. Yesterday, I was talking with one of my close friend. He said that he need help. Mynnin nga dang ïakren bad u paralok uba jan tam jong nga, u ong ba u donkam jingïarap. Did you help him? Did you help him? Te phi ïarap ïa u? He need money, so yesterday I don't have money to give him, but I'm telling him, "Don't worry, I will give you tomorrow." He need money, so yesterday I don't have money to give him, but I'm telling him, "Don't worry, I will give you tomorrow." U donkam pisa. Te mynnin ngam don pisa ban ai ïa u. Hynrei nga ong ïa u, wat khuslai, ngan sa ai ïa phi lashai. He used to help me before when I face the same problem like he have now. It's my turn to help him. He used to help me before when I face the same problem like he have now. It's my turn to help him. U shait ïarap ïa nga mynshuwa haba nga mad kajuh ka jingeh kumba u don mynta, ka dei sa ka pali jong nga ban ïarap ïa u. He was so generous, a good friend and a humble man. He was so generous, a good friend and a humble man. U long uba sbun, u paralok uba bha bad u briew uba sngewrit. I'm so proud of you. I'm so proud of you. Nga da sngew sarong shisha ïa phi. I saw you yesterday. I think it was him. I saw you yesterday. I think it was him. Nga ïohi ïa phi mynnin. Nga tharai u dei ma u. Oh yes, it was him. Oh yes, it was him. Oh, hooid, u dei ma u. Did you see, when people need money, they request you to give them. But when you want your money back, you have to request them to give your money. Did you see, when people need money, they request you to give them. But when you want your money back, you have to request them to give your money. Phi la ju ïohi, haba ki briew ki donkam pisa, ki kyrpad ïa phi ba phin ai ïa ki. Hynrei haba phi pan ïa ka pisa jong phi pat, phi hap ban kyrpad kylla ïa ki ban ai ïa ka pisa jong phi. That's the difference. We all face this kind of problems. That's the difference. We all face this kind of problems. Kata ka dei ka jingïapher. Baroh na ngi man ngi shem ïa kum kine ki jingeh. Yesterday, I read the article saying that people who want to give the best service, we never give them a chance. Why? Yesterday, I read the article saying that people who want to give the best service, we never give them a chance. Why? Mynnin nga pule ïa kawei ka jingthoh, ki ong ba ki briew kiba kwah ban ai ka jingshakri kaba bha tam ngim ju ailad ïa ki. Balei? Because money always win. Because money always win. Namar ka pisa barabor ka jop. Namar ka pisa barabor ka jop. We have to change our mindset. We have to change our mindset. Ngi hap ban kylla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngi hap ban pynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. I used to think like that. I used to think like that. Nga shait pyrkhat kumta. Are you happy with what you have now? Are you happy with what you have now? Phi kmen ïa kaei kaba phi don mynta? Yes, I'm happy with what I have. Yes, I'm happy with what I have. Hooid, nga kmen ïa kaei kaba nga don. Not every people will love you. Not every people will love you. Ym baroh ki briew kin ïeit ïa phi. I think I have to stop here. I think I have to stop here. Nga tharai nga hap ban sangeh hangne.